Khubor ka Batesi TV. Lawan da shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ki nongelam bat ki dikhot jongka hanyo trep youth council Riboy district haga arpu santri gubunai nailar arajar arpu wei kila sya pakhang lenti haki jaj benreu Nepali badru haki karbi kat bakidang thmu ban let jurip halor ka jingjia kabala jia dangshen hakasnong laper ka bahab Riboy district hagane ke jingsha apakhang lenti jong ki dikhot ka HYC ki Nepali bat ki karbi kila perta ya ka kentin go back Bat kim shim la aila satya hiru ba ki nongelam jong ka HYC kin la yo kejan shakashnong la per. Shushula sakhiru bagi dikhot jong ka HYC kila sha pensange ru ha ki bor pulit jong ka jalna Assam bat kumju ru ha ki ni hon. Ki bor pulit na Riboy district bat kumju ru border magistrate tang shuyo jingtip halor ka ni ka jingjia kila hiar marmar ban tem bat ban petngor halor ka ni ka jingjia. Tật lệ sẽ lại còn khăn người lệ अभी पता है कल का क्या आज लोग Tật lệ sẽ lại còn khăn người lệ अभी पता है कल का क्या आज लोग